mentakas ngi la plie ya yo mega expo Pynursla Bala penyat daga sengsamla gate Nenggate bat plangslan haga yeng Dorbar jong gadong Nenggate bat haga ni gasngi la plie da presiden jong ka sengsamla gate Nenggate bat plangslan iba permun khonglam Shosho haga ni kayo ki don bon bha ki tiar kitar ki bawan na bari kum nari Bangladesh bat Thailand kum ki sofa set ki gas stove ki carpet ki dawai ki sopti ki tiar jinglek kai khlung ba pher phila ban shem bat phila ban yo ha gane ga yo te kane ga long ga jingkar pan na ka banta ki para thanywar Pynursla hi barok lang banwan ban sakhi ya gane ga yo mega expo Pynursla ka ban kutno ha u ar phuai tarik banai ba khat wei ar hajar ar phu ar sing sama kit dikit Pynursla dan kena scam XA porok kita kena kayu pelong yang ke baik tu yang ti dan buat ini nong kita dengan tanya porok ada riwan ni ia kena kayu mah kayu MB sibin kijing kimar kita lagi wat ke bari MB ni kuat deh ni kuat nyoy dia beli nak kayu Iawan Shaka Mega Expo haka shitering nai wing hadu ka ar phuai terik nai wing ar hajar ar phuar kablawan ra ashapi daga sengsamla gate neng gate plangslan kabalong haka community hall dong neng gate hajan police station Pynursla diri kiban shimbenta haka ni gayo kilong ka Bhutan Thailand Bangladesh bat kiwe kimar kiba phila banyo nagani ka Mega Expo kilong ki jingdeng ki babun jai ki tiar sni ki babun rukop ki sofa ki ba jam bat aram ikya ik thao ki frame dur ban bu sa ken mau ki crockery item lani ki tiar hak kamera set ki tiar plastik ki scam ki tiar yele kai ki khlung khna ki tiar jam ban pen heksa bat ki wei ki mar ki babun jai kan don ru kan lucky draw ki pajba ki ban one seal one pet wat pelen ya kani galat nade ki mar bong thit ki jing bam bong mat wan shaka Mega Expo haka shiterik noi wing hadu ka ar phuai terik nai wing ar hajar ar phu ar ha community hall dong Nenggate hajan police station Pynursla contohnya montranya Kulai pi baru ki pajba jus tanat ban paj ya kubor tandang jus wang ko ban pentip chipi ba kadon ke yo ni hapoh Pynursla ka Mega Expo ka pniat ya ka sengsamla gate Nenggate ban plangslan garpat ya ki nong snong jong ka than riwar hi baru ko wei bakin wan ban sakhi ya ka ni ke yo namar ki tiar ki ba phla kin don ha ni ka jaka te hang ni don ya gini ban peni ya ki tiar ki ba khampla te uni udu tiar ba khampla bat udai uba ki pendon kam ya ka ban kemet hakapor ba pangmet lane pijon ka jingpang hakisingkai ai pe nuclear ba phala te hatu ba pisno kumno haba pi shong ho nuclear mo te ka jingsno junga kan ni ka sing bun kong pi bang ni shong kum hini ki jaj jing kemet kan te ka ba pla ka long ba kini ki yarap sisa kan te sno ba don hi ka jing per ni jingpang sini long nama kini ki long kumno ka don ka jing so suk kan hangi ki bangi wan ni te kadon hi kajing snow per mo don ting ngilej pakem untuk skibreu kinong kem kan tende dangi don kum kini hing pa long don kam chukin ban lej kita ki tinggal ala ban kam kini kan tikalong kala kam suk sibon kan yang iki ba long iki tu bi don kam ki ba pangmet em tu mo tak ko sibon mo